Welcome to Kynthiblang Channel. Please share, like and subscribe. Ka khana shiphang, phi ïeit ne em ïa nga bad wan. La don ar ngut shiparalok, ka Lucy bad ka Banri. Kine baroh ar ngut ki ïa ïeit them mynsiem bha iwei ïa iwei pat. Kim ju ïa leit jingleit marwei marwei, ki ïa leit lang beit shano shano ruh. Haba ki don ha skul ruh, ki ïa shong lang kim ju ïeh iwei ïa iwei pat. Kumta ka Lucy ka la wan ha ïing ka Banri ban wer sngewbha ïa ka ha ïing jong ka, ban ïa practice shad na ka bynta ka school week. Kumta ka Banri ruh ka la kohnguh ban leit. Ynda la poi kata ka school week, ki la ïa phong pynitynnad bha ïa lade. Kumta ki la shad bad ka rwai artat, namar kine baroh ar ngut ki dei kiba triem bha ha ka shad ka tem. Kumta baroh baroh ki la ïap ïeh ïa ka jingstad bad ka jingbhabriew bym nang shuh ban batai. Kumta ki la pyngngoh wat ïa ki nonghikai ruh haba ki ïohi ïa ka jingbhabriew ka jong ki. Te ynda la wai ka skul, kine baroh ar ngut ki la kmen shikatdei eh haba ki la jop. Bad ka khlem sypei ka jingtrei shitom jong ki baroh ar ngut. Kumta ki la leit phai noh sha la ki jong ki jong ki ïing.